puli na ka gospel bakuit kat kum Markus. Kala premit haba u Joseph na Arimathea ula poi. Ula long uramba shong dorbar badon buram bala kami lendi yaga jingwan kahima uble. Kala long kasngi penkare katagamut kasngi shwa kasabat. Kumtau Joseph ula leit da ka baslur hakamatu Pilatus padula pan yaga met u Jisu. U Pilatus ula lingo banyusngo Pau Jesu ula da iap. Ula kot ia uramba shispa. Badula tokit na u lada u Jesu ula iap. Haba ula tip na uramba shispa. U Pilatus ula ai ya kamet hau Joseph. Uni ula tit ka jain linen. Ula pinhiar ya kamet u Jesu. Ula spine ya u da ka jain. Badula bu ya u ha ke jingtep bala klong ha u mausiam nangda ula pentelun ya u mau shaka jingkang jingtep ka Maria Magdalena bat ka Maria ka kami o Joses kila petu bat kila yoi hangno labu ya u Jisu. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ha kene ka janmit ngidang puson halor ka jingsha shitam jong Christ ngila puson kat saut tilhi ki jingjia ha ka jingim jongu Chris ballong ka jimba mensiam naga benda jongi kat saut tilhi ki jingjia basausi ha ka jingim jongu Jisu kat saut tilhi ki jingjia basausi ha ka jingim jonga Maria teisoti kat saut tilhi ki jingjia basausi ha ka jingim jongi senran jongu Jisu. Henry bona padain jangki ke basausi kim sauto bale u Jesu shashito. Tangu Jesu batip. But ka Maria teisoti ka kami jangu katip. Bale u Jesu upidiyang ya kum kene ka jing shashitam ha ka jingim ka jong. Ula shashitam kanang Bankerla long ka jimba mensiam nagabenda jongi. Ula penkare yakisngi. Ula penkare yakibruyu. Bakilong kibayatre lang bad ka neka sain dur jongo balong jimba mensiam. Namar bale ujisu ulang uble. Ujisu ulang ubriu, ujisu ulang ublay. Bad ublay utip, kaya kababhatam nagabinda jungi. Ko himen ko para, habangi puson kane kabinda, jongga, jinglay pan jongu, Joseph na Arimathea, yaka metiap ujisu, ngilaban yoy bungi ke barohangne. U Joseph na Arimathea, ulang uwe dakot naka Sanhedrin. Sanhedrin kakintup hinyo pungot ki remba jongi Jew. Kane kalong ka highest council jongi Jew. Kumbangiyong ka parliament jongi Jew. MB jongka parliament jongi Jew. But kabamut manobala pan ya kametia bu Jesu. Manobala penkare bantep ya kametiap jongo Jesu. Kumbang ngitip uwe MB jonga parliament. Sanhedrin kalongka jaka ba kine kinyo pungot kiwanlang kibishar kishim ya kajingrai naga benda ki jait ben riuju. Kaya ka ba pelong
ya uniu Joseph na Arimathea ban iyang jingay na kiweipat ki dakot na kaneka parliament, na kaneka council, na kaneka Sanhedrin. Kaya ka ba pelang yau ban iyo kaneka jingslur ban leipan hakamato Pilatus siya yang ban penhiar ya ka medjisu siya yang ban penkare ya ka metiap jongo Jesu ban tep siya yang ban tep ya ka metiap Jesu haka jingtep jonga haba ula shim kaneka jingrai ula don bon ki jinge hakamat jongo kaya ka ba kiweipat ki para member kin perkaca pangjo kin le kumno iau haba kitip uni ulapan ya ka metiap badula tep haka jingtep jonguhi kadon ka jimayau baro kiweipat ki para member kilaban kentai tiau lese ki paidba ke bala jidiau kilaban yang persyayau Henry kaktino baleka ang ulong ubaslur. Ulong ubaslur. Kaktino baleka peni hangi kawai pat kapang ulong ubala kemelendi ya ka jingwan jangga kimau bale. Ulong uba kemelendi ya ka jingwan jangga kimau bale. Ya ke ba kemelendi ya ka jingwan jangga kimau bale. Kim don shu ya ki jingting hapo jangi. Manobating kibryo kim don kano ka jingkemi lendi ya ka hima upale. Ngidon buan ki Kristan saudang jangi. Bam don jingkemi lendi ya ka jingwan jang ka hima upale. Habang im don kane ka jingkemi lendi ya ka jingwan jang ka hima upale. Kaya ka ban sejahangi ngin pet yap. Pet im. Ngin petri, ngin ting, ngin kinyu, haba wan kano ka jing tunju hakama jongi. Ngiting bandu ya ka kerdan jongi. Ngiting bandu ya ka buram jongi. Namar bale, ngimdon ka jing kemi lendi ya ka jingwan jonga hima uble. Bun ki Kristan hakane ka juk ka baminda. Ki im klem kane ka jingkami lendi ya ka jingwan jangka himau bele namar kane ka daw ngiyos ngo syapang ki kana halor ki inga sem jangi kaba penjot ngiyos ngo syapang ki kana jangki beriyo bam patiaw ya ka jingim Kristan jangki ngiyos ngo syapang ki longing longseng kabala jot kabala pra ngiyos ngo syapang ki beriyo kibang kongo ya kapop ngiyos ngo syapang ki beriyo kibaklim ngiyos ngo syapang ki beriyo kibadi buai tangla ngiyos ngo syapang ki beriyo kamda me ki kon samla kingop hakajing di drak ngiyos ngo syapang ki beriyo kiba penyap ye kiwai ngiyos ngo syapang ki beriyo ki lute ki tu ki pensir ye kiwai ngiyos ngo syapang ki beriyo bayait sakama bale namar kimdon ka jingkame lendi ya ka jingwan jangka hima ubale kimdon kano ka jingkami lindi ha ka jingim jangki kibriyo kibala du jingkarmen ngidon bun ki Kristan kibala du jingkarmen ha padeng jangi ngidon bun ki Kristan bamdon kano ka jingkami lindi ha ka jingim jangi habang ikalalong ki Kristan bamdon jingkame lendi ya ka jingwan jang ka hima jang obale ka jingwan jang Jesu kinom ting yano kin sayad lingkar kilayim patar
kijit ben impin ban ha kapop. Kapop kanom pin babe yaki. Kapop kanom pin sausi yaki. Kane kade ka jimma jong kane ka juk. Kaya ka ba pelong yau Joseph na Arimathea ban kamilendi ya ka jingwan jongo bale. Kaya ka ba pelong yau Joseph na Arimathea ban late pan ya ka medjongo Chris. Udon hapo jongo ka jingid ka ba palat nagabentaw Jisu ngakerman bait une ulong senran jongo Chris. Ula yama dia ka jingi du Jisu. Ula nga baro ka jingi ka jongo Chris. Warla da ulong member na ka Sanhedrin. Ula buri yalade. Nakaban ngap ya ka jingi du Chris. Ula buri yalade na kiwe pat ki para member. Bonsin. Lese ula mi jar jar. Ban late ban ngap ya Jisu. Khadba ulastang ban ngap ya Jisu. Ka jingim jongo kala kala. Ulas ngawuto ujisu ulong uye ha ka jingim. Ula pidiyang ya Jisu. Badula pidiyang ya umesaya. Ula penkantang ya ka dohnud ya ka mensiyam jongo nagabinda Jisu. Ka dohnud jongo kala kyndeh barabor nagabinda Jisu. Gide bandon ki kristan badon ka dohnud ba kyndeh barabor nagabinda Chris. Tangki beri badon ka dohnud ka ba kyndeh nagabinda Chris. Kin panya ka medjongo Chris. Panya ka medjongo Chris hangne ka ba mut. Panya ka yukerish bakuid. Panya ka yukerish bakuid. Yidia Jisu ha ka yukerish bakuid. Kidang kwa ban barabor ya ka medjongo Chris. Tangki ba yomadu Chris kilaban le yakane. Tangki bas ngapad puson ya kaktino bale kilaban le yakane. But kinsa light Lord naka jingting naka jingim chaki. Kinumting banyang hakamat unong sensyar. Ula late ula yang hakamat unong sensyar baduong ngadakwa ya ka medjongo Chris. Ngadakwa yukerish bakoid. Pide ban hailad yang ban pidiyang ya Jisu ha ka jingim. Pide ban hailad yang ban raya ka metya Jisu ha ka jingim janga. Menda ha ka nega jukka ba menda buon ki kristan giting. Buon ki kristan giting. Ban late mass. Ban yang sakina ka benda Chris. Banyang pahit ba hakamat ki beri banong ngalong kristan. Kiting. Henry u Joseph na Arimathea u kayangi u kandu yangi. Haba pidap da kata ka jingi shirhem ya u Jisu ka dohnud jambi. Haba ka dohnud jambi ka kyndeh nagabinda u Jisu. Pimdon kamban ting yano. Shisin bapi don ka metiyam jongo Jisu. Shisin bapi don ka med jongo Chris. Haka jingim jambi yano ngenting. Kane kalong ka jing slur kabang ide bandon haka jingim jongi. Ko kristan baro. Piki bas ngap yanga. Pidon kamban kendit bendriyo nakaban kalalong ki kristan baslur. Banyang hakamat kinong sensyar bandong ngalong kristan ngayidia u Chris ban minda ngadon kam ya kametiap jongo ngadon kam ya ke yukerish bakoy ngalong ngamla banim klam gametu jongo Chris handa kawan ka jingkala ban ngipuliru hakane ka binda janga gospel katto katningut ki kyndeh kila kila peitu ayu kila peitu hangno ula tep ya ka metiap jongo Jisu kaya ka daw ki peitu namar ki don ka jingit palad but kila yo i ka don ka jingdo na ha ka met jongo Chris namar
kat kum ga dustur jong giju kim shimla yo por ban pensele ya ka met jong ukris henre kim patip bapli kata ke jim pensele kala dep lemba ka ti jong ka Maria kala pensele ya ka met ukris Shua shitayo ka jingiap chungu. Henry Maria Magdalena bat ka Maria kami chungu Joseph kim patip ya kane. Bat kila peitu. Nagata ka daw habangi peit. Haka jimbatay siya pang ka jimmi pa chungu Chris. Kine ki kyndeh kila ra ya ki musli ya ki jingiubi baro. Bat kila mi damper ngap man late pensela ya ka met. Henry kiyo ya yu jisulami pa. Ko himen ko para? Ngide bandondro ka jinglong jong kini ki kyndeh kai kabaduna haka mejongu kumba ongu Paulus bakoy ya kabaduna haka mejongu Chris ngakloy ban penbiang lemba ka jing shashitam kini ki kyndeh ru kilayoi kadon kaye kabaduna haka mejongu Jisu bat kila penkare da kaba peito hangno kila tep ya Jisu ko himen ko para Tongilong kiba peitu barabor. Tongilong kiba peitu haka mensiam jongi. Kaya kabaduna haka medjongu Chris haka jingim jonga. Kaya kabaduna haka medjongu Chris haka inga sem jonga. Kaya kabaduna haka jinge jonga. Haba yade bat ka metu Chris. Kaba yade bat ka jingim badu Chris. Man gapor ngide banlong kikun kiba peitu. Man gapor ngide banlong kikun kiba slur haka jingim jongi. Man gapon ngide balong kikun kiba koloy ban penbiang ya kabaduna ha ka medjong ukris hangda kan sawan ka jingkala ha ka jingim chongi ko himen ko para kadbangi puson ha ka ne ka sngi ngidon kam bantuai bangin dup roy ha ka jingi do Chris ka jing shakri Chris ngide ban wad ya ka lat ka lendi kumnong in shakri au Jisu kumnong in penbiang ya Jisu kumnong in penbiang ha ka met jongu Chris kumnong in penbiang ha ka balang baku jongi lemba ka jing shakri jongi lemba ka jing IT jongi lemba ka jing duai jongi lemba ka jing kloi mensiam jongi lemba ka sap ka pong jongi kalanting yano ngide banlong kikun bayang slur hakamatu Chris ngide banlong ki bayang sakina kapindaw Chris ko himen ko para inang duway nagabinda ka ne ka jingahe nginang yay batek ban duway inang karpadi au Jisu manam penro ya ka jimpen sle hapo jongiru ha ka ne ka sngi kadbangi puson ha lor ka jingsha shitom jongu Chris ai ba u Jisu unang karko yangi unang pensle yangi unang jit kerpang yangi unang pen kerpang yangi balong ki kun baslur kiduai nakapinda kane ka jingahe enyaro ya utrai Jesus Christ